te parlok bit ngawan man keli phi tang kan ka wei man ta kamit hatu parlok ba in ma ha ying ha ba phi shong kai phi ju ruai ne em kumba ju ruai ma ya ga jing ruai ri khasi nga ya pha ndang lawai ruai ya kata ka jing ruai em marwai ngapar nyong krit ba no te ha ba ngami pada ban pej mo nga kumba kata ka ri khasi nga apa kumba kan jar ngai na kata ka daw kan pat ba mo ngami bangan long tang kum kata ka barit ka ban supen syai sepi upat ba mde bangan ong bangan litam telayan yo nuru bangan thau bangan wa bangan ong ma meru ngam ong ire bangan ong ma paru ngam ong ire ladang shim ya ginu kimat jing ya keren ru daka banga burum ngong bet iba lane ikong ngam ong ramame kumta mapa kumta ngam la araban ong kamen sim jongai te ngam la araban ong kumta mame mapa haka jing so tho ki wei kin ong bang yeshrit hande kamen sim jonga kam dei bangan ong bangin yeshrit kejat ben rewi mo kabakhi kabaksar ni bakhi kejat ndei bale kejing perkhat mut ke dikejat ben rew ka ba im kan ten anong ipi haka jing khen jonga mo ka jing khen jonga ka de gani lada pitim yang haki komen pide ki jongai lada pile kumno pide ki paradok ki parasnam jongai ngamla ban oi pi batang syutim yang memem dai shu unong syong snu jonga jang memem dai shu ru ta tangam na araban ong ta kamen sim jonga ta kamsya bangan ong ta ngami halor kanong rimbanga ila ka jong ka jat ben riu hado kata te ngamla man tim si ino ngamla man comments ni ino ngamla te ngamla hian oi pi henry lada ki katto kalau don ko ko komen ke batim mo lom batim ni ka jat ben riu te nga kum ai kan te ya kata te ngam khenyi ra baka de ke jing bakla ka jonga te habaki wei kitim de ka jat ben riu te nga kloi ban ya da henry la ka ba phin kran hi yang simet la phin ben binong kum nuru it's okay bet namar ba phi de kijat ben riu jongai mo kijat ben riu jongi ki khasi khara kasnam super kharfa pi kasnam te kasnam mo beleyo balada bakla lada ki samla jonga calama ki bakla ki sneu kanu ngamla ban oi ki ba uni umdei u khasi te ngasingau bet bukumba kadai bet kijat ben riu la dehi na kata kadaw ngami ma namar banga lagi jong ngecet ban riu ngasumi kum kata ban pensyai ban pensung thu sepi lada phi pediang te lada phim pediang ru ngamla ai ban le te tang katai ngamla arban ong ba namar banga su thu ba kijat ban riu haba ngi ong bangi de kijat ban riu mo lawan ka jing ka khe ka shon mo lada don ki beri ki banabar ki bale ben ki khon samla yu ka jing yam ndei tang banga bayam ngi hap hi ban yap lang baro na kata kadau em ngami bangan long tangkum kata kanong pasyar jingmut ma temder bangami bangan ong bangan shrut yuno ngan daj yuno long kum tagen tenga shim ya kamat jinga kren nganget ba pis ngoto i habanga kren ngamjula arban ong me ngamjula arban ong pha ma wala da ki wei ki la kren dom ru tengah kham kren dom ta ya sarkar hian re ban ong ya ki para pat bahi ngamla arban ong bangan kren dom te tang to ke video ke bangas na nongkong te katu te namar bangas nguthu bet bakalong kelak keren khor sebablan te ngampen mi iya kata ke kentin ke bakhor mo te pade ndang la perkhan ba mo kam dalong janai than namar ba ngahap ban jela ka jong ga jai ban ru kamat long kat balong kamat jia kat ba jia mo uhmen upara ka dok takasnam mo ngini yap lang hang ni ngini khi ngini ksar lang mo te ngamla ai ban ong ba ka jat ban riu jungi ke jat ban riu ko bala keu ba ha ka leng gayo ko kot ngamla ban ong tana mar ba kat sebanga phai mo do ki parlo ngas ngeu kum ke bang ngadai ke beriu ko baduk tam henry pada ha ka bang ayo nujor bat ki wei mo kidang non ki pli ki baduk palat ban yang ngaru te nak kata kada ka mensim jonga ka ktam ha te ngan le kum no ma te ngan shumi sipi ki pat ba ban pensyai ha kata korukom mo le se kata ka jing pensyai jonga long ha kata korukom banga i ba ka don ke jing kermenin te nganget ba phinom ya sui nya khlembut ban tan telai yuno ru te kani ka khubor nga pha seboro ka jela mikhalaya mo segi mo jantia khasi janti along tangan tengah pha iki ya kani ka khubor te bakin nom singoi ladangan keren mde bangan ong bangan keren habangan keren ngan dom lani ngan ong tum tan ta em
kabangan keren kasahi ke cingkren jonga te ngamla ai ruban ong mela ni phamo season hi bakata ka jingsngau jonga ka dei be para snam mo te kita ki wei kin pet kai ai kin pet kai ngi khlami ra bani shrut ni mi ya ka bangin pen shai ngin pen so tho ya upat ba mar barok karai kam syong ta hanga simet kam syong ha itu iba bakren kam syong tang hitu tu karai hi barok ka syong ba jau pai ba na kata kadau habangi yu i ma ba ka don sibun gijing dona ban pen shai ban pen so tho te ngimi sakmat ban su pen shai ban pen tho la da pi long pi sngau ba ka long ka badai te la da pi sngau ba ka long ka balai dulu nganum sngau ya kata te jalo bai te ka hi ke ba ngisem ma ngi nganget baki ya pi ya itu khamba ma pi ka ke ba ngakren la ni ka bas niu ni ka ba baharu te mlele ya kata ngami tangkum ka lembot lembing ka ba ong gibriu ma te nakata kadau ni hap no banyer wai mentah daga jingi rikasi nga ya pa ma lada rawai lei ubarit ubatoy mo bapli ubaduk ubasnai kajing so yang melung ka bashar khai na kata kadau ngamla ban ong ba me lani ma pha ngamla ban ong ba me wan tim si nga me wan lem ta em ngamla ban ong ta nga persyang bai lada ki pen phai nga ka bas niu nga persyang ban pen phai ki ga ba bha te ya ka ba ngamla ban biang nang ni khmat nga ngai phin nam soi e te tang kum tai khublai shibun khublai shi hajar mo